ngidap da ka jing sngongu ka ba kraw kata yau blei bau la penyo hangi kom ka jeseng kentei ya ka ne ka tayau bakerpang jong ki kentei ha ki balang hapo ka KJP assembly ngilas ngodo jing kermen sikadai ban yo rakhi ya kan ye ka women's week menta kasnam haba ngila dei ban dansa hapo ka lockdown menta la jan sau benai pura la shisha ngin yo ban rakhi ya kan ye ka tayo haki program ba pher kumba julong man kasnem henrei ngis ngongu shibun yaki nong ya lambalang ki bala penyo hangi ya kan ni kalat ban rakhi ya kan ni katayo lengba ka YouTube channel jong kabalang menta kasnem ngiyo tang katu kat ni ki program ya kiba ikong secretary ke jesang kentei en saya thu lang ha kan ye ka jan miet menta to ngin ya duai ko blei ko pa jongi bahabneng ngiwan man ai ngu ya me ha kan ka jan miet abang yo ya kan ka sngi ka bangin sedang ya kan ka tayo jongi ki kentei isnei atrai ba bha ya ka ba men long ringkat but ki program hakinik tayo kan tribe isnei a tribe nya lamma mi nadu ka basdang hadu ka bawai no jong kan ka tayo men long ringkat kham tam bat ka sngi utrai bat ya kito ki bayashim ya ki benta baro lengba kini ki jeseng ko try men kerku ya ki kan try ba sngo ko try ya ki jing duai ngadwai bat ngapan tang hakerteng jong Jesus Christ nong penim amen nginya beteng no ya ka jeseng da ka jing ruai arspa arho khandai to yang ya sha shu Jisu pishi pais boneng to yang ya sha shu Jisu to bat kabor jong u inong ya lam jing ruai hakani kapor ilong i Mrs. K Siang Long bat hadian kani ka jing ruai ngenios ngo ya ka jing pen pulian ka ktien jau belai bat banduai dai Mrs. RL Pobri ka jing ruai arspa arpo khandai to yang ya sha shu Jisu pishi pai sim boneng to ka we ya galama to ra ru kham shane na jing jap sha ga jot kin yanga to yang ya sha shu Jisu ka tu roi kala jam sha prang ka jur ka thoma ya tur ya job la
shi tam la ni jing ma do ko lu ken ra do yang ya sha shu ji su ka jing ya le num slam ka jam ka thoma menta la sha ding ri san shem ha u bala ha thum ga nam nong jab on an ha ke usim kaburam un sen sharuk lam wa Haswa bengi lang hau blei ha ka jing duai ngan puli kat tu kat ni na ka bentan ka tien ka bakhoi ka jong u ka bengi la ban shem na ka jing duai sam ka balai phuwei ka dekhot ka baar pusau na ka gita u Joshua ka lenong ka baning kong ka dekhot ka bakhandai ba na ka gita ka Esther ka lenong ka basau ka dekhot khat sau hadu khat nyo ki kin tien ki ba ong kum ni tu long khlan bat tu long shlur ka do nuot jong phi ba ro ki ba kermen hau trai hatu ngam shem la hukum yami tu long u ba khlan bat u ba shlur bha wat tieng lemniu kyu namar utrai bo blei jong mi udon ringkat bat mi kat shaba milaj namar lada phasngap no jar hakni kapot tie ka jing yarap bat ka jing penlaj kan mi na ki jiu na ko wei pat ka jaka henrei pha bat ka yeng ukpa jong pha phin jot no bat ei bat tep le si pha lawan sha kata ka hima khnang na ka benta ka bakum kani ka por anda kumta ka Esther kala hukum yaki ban pen phai tien hau modikai khilet yelum lang yaki jiu baro ki badon hashushan batu yasha jing et na ka benta jonga pat wat bam lemni di laisni minmet lani mensni ngaru bat ki thei samla jonga ginya sha jing et kumju bat kumta ngan let chapo shau siem ka bom long kat bakum ka an bat lada ngan yap ai ngan yam kumta umodikai ula let no bat ula le kat bakum bala hukum ke baro ka ba ka Esther kala hukum yau dongi lang hau bleh ka jing duai ko pa jingi ubahap neng ni ai ngo yemi ba mi sha ingi kum ka jinga sangin thei ka balang Presbyterian mauro bingin don hagani ka yeng ka jong mi shipor ku pa wala dangi don tang khndiat ru hendrei ni ai ngo pat lingba kini ki kor ki bor jong kini ka juk ba minta misha ha ki yeng ki sem ka jungi ko pa inyo sngo ka tien ka em ka jong me na ka wei ka tayo sha ka wei pan ha kini ka por ko pa be ye kum ka jinga sang kin thai ha po ka assembly ni rakhi ngi pendon buram ya kini ka tayo ka bakar pang ka jungi ki kin thai ka basdang na do minta ka sngi bat ka ban kut ha ka sngi ka ba kraw ka jong me ni ai ngu imi trai namar kata kerku atrai ke jinga seng ke jongi do basdang hadu bawai no ko jongka ki baro kinlong daga jinga lam munsim bakhu ujong mi kerku timan basan ibran ka benta ban pli yakni ka wi ke jongi hakani ka poru kerku atrai ke jing shakri ke jongi badi ki program baro ki ba ka jinga seng kin thai ka lapan kre lingba kini ki kor ki bor jong kini ka juk kupa isin ei memi ban pandai ki jing kerku ke jong mi khnang ki program baro kin long we pedang hon hakmat ka khet ke jing isne ke jong mi ni doi ker pangru na ka banta ka sngi kot ke jingi kum ke jing sang kin thai ha ka sngi ublei ku pa ko dor ya ka bangin yo ban shakri ya ka kerteng ke jong mi baro shi sngi ku pa ha ke jing shakri ke jong ni kerku atra jisu bi ya ka ri bi ke jong ni ru ha pedeng
kini kijing ki bengia kendu ndai kumba ka team jong ka jinga sengken thai assembly hi ka ong bengin long ki baslur ku pa bakodor wat hapring kijing bat hapring kijing tenju ai boring kum kin thai ku pa bengin long ki baslur bantai haki yang kisam ke jongi haka balang ke jongi bat hakari ba kajai benriu ke jongi ko pa kumba mila ai bore ke esta bakan pen ime kajai benriu ke jongka ai bore ngi kum ke jinga sangkin thairu banginang la atra jisu bi man pen kraw ya ka bor ke jongmi bangin long ki baslur penlong ke noya lam ke basisha ke jongmi na ka benta ka kerteng ke jongmi kurkhui ke jinga sang ke jongi leng bagan ni kapor bat kisni ke jing em ke jing em tang sa baro ni IT kapor ha ke jing sakri ke jing ha sankti ke jing me sheming i tang kumbangi long leng ba kapor ma bro try ke kang me shem pesusi ke mon ke jing me yang beng nang man pan ke mon ke jing me mar kini baro ngin duai ni pan ni pediang ha kerteng Jesus Christ amen. Para long kemi bat ki para bangai baro nakadaw ke jing don jong kani ka lockdown ngim simyo ban rakhe Women's Week menta usnam. Rei ngi angu yu blay ubla play kilat kilenti yang ngi kum kerja sangken thai bangin yo ban pelong ya ki jingya sang ki jongi lingba ki YouTube channel jong kabalang ki program ki long kum ni menta ka khalai tarik Julai arhajar arpho ki jingya sang play ya ka Women's Week. Hakaba ibai Sherman jong kabalang iteman basan PS khanayo Instagram play ya ka team. Haka khasan tarik Julai arhajar arpho kejingya seng yalam inong yalam ilong ibai chairperson Mrs. Jenica Khasano inong yalam jingrua Mrs. Krialina Shenglong bai polis sedang badwai Miss Ripla Shabong inong yalap Miss Feborika Lingdo nong pure haka khat pratarik Julai arhajar arpho kandan ke Bible study haka jingya penyat ke Bible Society Committee haka puasan beje janmit but inong I Bible study in long Mrs. Radiancy renga haki sngi utra ngin yo atali kijingya seng haka shi beje but san beje janmit inong kren haka puasi beje in long Mrs. Ding do but nakabalang maulai but san beje in long Mrs. Ke nong kenri kini ki long kijing penbena kuble shibun Ngi penpau ka jing sngongu yai Mrs. R.L. Pobri ibala shem ya ka benta ha ka ban pule bat ban duai kumjoru yai sketri I Mrs. P. Karbuki ibala ai ya ka jing penbena menta ina poi sya ka wepat kapor ha ka bangin sa yo sngo ya ka jingkren na ibai Sharman jong kabalang itemen basan PS Karnoyor halor ka team long shlor banwan ra ya ki jingkla Esta sau kan rio sub team A long shlor hapdeng ki jing tenju sub team B yang scam ha ka jing shisha ban wanra ya ki jing kela karparu kumju ya iteman basan ba in duai plie ya ka ni ka team bat ya ka ni ka tayo arhajar arpho te iteman basan in sa shem ya ka benta hadien ka ni ka jingruai ka ba arspa san pulai Jinghem abanda shem ban ie ya kakam. Jinghem abanda shem ban iya kakam yo lapasitom kabay nong ay kandang jingwa majud ngadon
ki noilam jong gaji sengkan thai ki nongkit kam jong gaji sengkan thai jong gabalang nadu chairperson, vice chairperson, secretary, assistant secretary, treasurer, ki nongkit kam bagi dikhot jong ki committee baper bar kumju ki dikhot jong gaji sengkan thai bat ki long kami baro jong gabalang mashim yekane kabu ban ai kublai pi wei hakerteng ke batiang bak banon bortam ke jong trai bonom penim be jongi ujes kres ngai kublai women subik besok bakmen bat badap jingker khu yapi baro wat pedang jong kini kijing bak kijing khanglat to blai dalau jong mensiem unyalam un pensaj bor yaki program baro ke bapin sayo ban pendap ha kani kawik ngapan pau kijing songu ke bakrau ke jonga ya kaji sengkan thai jong gabalang kabalai bet ban shania hanga usakri batlot ubaret ban krenpli ya ke women week ha kani kesnam arjar arpau ngai nguru yo blai ubladon rengkat ban nga ha ke bangala ban shim ya kani kebenta kumba kaji sengkan thai kala shania ban krenpli ya kani ka women week ha kani ke janmet jong kani kesengi Haswa bangin sa yo banya chaprang ya kanika jing krenpli ke team tongin pai shoblay ha ka jing duai ban pengentang ya kanika por tongin ya duai ublay bukpa jongi bhabneng kumning wan ya ka ban pau khmar ka khat ka jing snai ka jome banai ngo ayamet rabi he na kamanta kanika por bakanika lat ka bakodor ka ba penyo hangi ki khon ki jome bakar pange ya gaji senggan thai jong kabalang hakaba kila batrabi banyo ban sedang ban pli ya kani katayo ka bakar pang na kabanta kilong kami jong kabalang karabi hakaba sedang jong kani kapor bakham tam hakaba sedang jong kani katayo ka bakar pang niwan bandam retik sejat ki bakhoj ki jome ban kerpat ki jindor rengkat ke jome ban kerpat ki alam ki jimtin nanti ke jome ban kerpat trabi khamtam ki jing pensaj bor ke jome dalau jong mensim bai ki benta baro bai ki program baro ki ba ki sangan thai jong balang galapan kre ablai bi mi snei ban kerkhu mi snei ban yalam ba ken long shisha trabi ki ba me pidiang hon ba kan long ke jom toy nam ta jongi baro Terabi hakani ko por ngi don ban pli ban kren pli ru ik thim jong jis jong kani ka tayo jong jis sangan tai ngeduai ba me manis nei ban yalam ngi lemba kani ko por ba ki banta baro to ngau ik bangu jongi ma pi ki pop kereng kang gi mesyam namar keteng jisu ngi pan amen kani kesnam arajar arpau kalong kesnam kabalawan ra shibun ki jinge ki jinjar ki jingim jongi ki breu kad hado bangim don shu ya kelat ban sakri lai lo yo blai kum ki bangen hoy ngila persang lengma kini kilat jing start jong kani ke jok ba menta ban penlong ya jing sakri blai ban penpoi ke ktien ke jong blai ki khon jong ka balang baro hapedeng jong kini ki por ke bangi don hapedeng ka hapo ke jing khangdam henrei ngis ngotho bangim de yo mensim kum ha ki por bangi yo ya kalat ban ye senglang ha ka yeng ka bakantang ke jong blai Kom keji senggan thairu piladai bandu ya kani kalat ban rakhelai loy ya katayo bakar pang jong phi ya kani kasnem ki program ki ba philapan khre pinimyo su ban pendap ya ki akur kom ke badai henrei la kalong kumno ro kat bayo kalat to ngin ya syakri to nginum du borno netlot borno henrei to ngin ya syakri ya uda kejing shirham kamen kan poi ke por ha kebengi la ban syakri la yo blai da ke jing kemen siem kathim ba ke ji sangan thai kalabu ha kan ke snem kalong long slor ban wanra ya ke jing kala bala pensong norim na kitam ke star kal nong ke basau ke dekhot ke bakhan riu bat ki sop thim ki bala phia na kan ke thim kilong ka sop thim long slor padang ke jing tenju bat ka sop thim bi yang scam hak jing shisha ban wanra ik jing kala ki kentien ki badon ha kane ka khot ya ka bala pensong nong rem ya kane ka thim jong ji sangan thaya kane ka snam kalong kum ngan puli ka kum kalong kum ni kitab Esther kalong ka sau ka khot bakhan riu kong kum ni khi le ya lom lang ki jiu baro ki badon hasushan
batu yasha jinit na kabanta jonga bat wat bam lane wat di lai sngi menmet lemne men sngi ngaro bagi thai samla jonga ngin yasha jinit komju bat kumta ngan le chapo so siem kabom long kat bakum ka an balda ngan yap ai ngan yap kini kilong kita khot kibadon kikintien kibadon hakane ka khot ya kaba ka jeseng gan thai hakane ka snam kila pensong nong rem kane kalong ka thim ka bakraw kalong ka thim ka bajeliu ka bakodor hadu kata kata kalong ro ka thim ka biang por banyak keren banyak selok banyak perkhat bat puson hak bakum kane ka jinglong jong ka jingim jongi kibreu hakini kisngi ka thim ba ki sop thim ya ka ba ka jeseng gan thai kalabu kilong ki ba ai men sim kilong ki ba ai jing kermening baro ki ba sha len shop hak jing jong ka jingim namar ka jingwan jong ka jingpang ki para bangai bi ngatharai ngimpat ju sham ya ka jing ki jing jinjar ka bakum kane hak jingim ka jongi nadu ubaduk tam hadu ubarius patam nadu ubaretam hadu bakrautam amdan su ubalaj ulo jongga jingdu jingkermen bak jingbom tikna jongga jingim utam yang ikibreu baro hagane ke perthai hapdeng ke bakum kata kapor jongga jingdum teliu kani ka thim jongga chikisang kan thai hagane ke snem kawanra hangi ya ke jingshai ke bakanjaman sim ban kedau yangi ya kelenti shanongin pai ban yo pan ya ke jingkermen jong ke jingim para bangai bi tungin ya pai shwa sakane ke kitab ke Esther bagi jingja kat kum ke jingja thu ka ktien ke jong blai ka bayalam sedu kane ke khot ke bal pensong nong rem ya kane ke them lai thu ba ke Esther ba kha jong ka Mordekai ki dei ki jiu ki balasha ring mau sa Babylon hakapor jong sim Nebukadnezar ka Esther kamdon kemi don kpasu ba ka shong ka sabot Mordekai hasushan ka balong nong ba jong sim Persia hak to kapor bat para bangai bihen habangi pai sekane ke benta jong ka ktien ke jong blai ke thu ha kane ka por khima Persia kalong khima ka bayar tam bat ka bayar bat ka bakrau hadu kata bat usim ubasnshar ha kata ka por ulang usim Ahasuras bar ulang baul kahima kalayar nadu kari India jongi sadu Ethiopia bakadon shispa arpunyau telikisnat hakata kapor para bangai bihe long ba unusim Ahasuras udon ya kalok kejongu kabalong ru kasim ane kamhadei kabakerteng ka pasti andai kane kalok kejongu kadon kawi kapor hakaba ka lai ben bakalile Persia ya hukum ke jong sim bakani ke jingle ke jongka kalapan khen ya hukum ke jong sim bakalapan sngosi ayu sim but ula pendu no ya kata ke jinglong sim jongka lane kum kalok kabalong kamhadei ke jongu but hak bakum kata kapor usim ulah sngodei banjit no dakawai pat kasamla ka habri kabanlong kasim bakamhadei ke jong sim Ahasuras ha kata kapor bat kum tau sim ulah hukum banlum lang kintai ki khon samla ki thei samla ki babhabriu ne kisnat ki jung baro ba ban banlum lang yu ha ka yeng sim khanang bo sim munyo ban jet na pedeng kita kintai ki babhabriu ne kisnat baro banlong katengah ke jong ulane banlong kata kasim ke jong ha ke jaka jong ke pasti ya ke ba usim ladai banweng no ya ka namar ke jingele Persia ke jongka barhak bakom kata kapor Mordekai bolong wei na pedangki syakri ke batrai ke yeng ke jong usim da ke jing stat bada ke jing slur ke jong ulayo kalat ban penrung ya ke Esther syakata ka kenhun nai syakata ka thup jong kita kitei samla ki badai bandon ban yeng akhmat jong sim hak bau sim Ahasuras unyo banjit na pedang jong ki ka wei ka banlong kata ka mahadai lane ka sim lane ka tengah ka jong bat haba kester kalayo banrung bandon rengkat hak kata ka thup long ba nhaba lapoi kita ka sengi hak bau sim uladai banjit ya kita kaya kawai na pedang kita kitai samla ke babhabriu banlong kasim jongu bakata
kajing jit hakabak kado usim mula jit ya ke Esther kum kawai na pedang kintai samlah ke bahabriyo hakata kapor banlong kalok ke jongu banlong kasim banlong kamahadai hakima ke jongu para bangai bihit kalong kai ke basngo pelaban perkat ikani ke jingjia ikani ke syakri ke jong blai namara pedang jong kata kapor hakaba kikidon bansong hakata ka nongba susan bat kilalong tangkum kimrau nrei hapadeng jong kata kajinglong kajongki ngais kam madai kajingalam ka plilat ka jong blai kabal penslor yau new sakri jong blai Mordekai komno bu not banyalam ban bu ya kani ka bakha ka jongu ban long ka wei na kita kinong yakop lane nga ki bandon hakmat jong sim hakata kapor bat ko mangitip ndahaba usia mula jet ya ke Esther ban long kata kam hadai bakalok ka jongu kani kalapan kemen ya ke Esther bat kumjuru yau Mordekai hakabakum kata kapor hande pedang jong kata kejing kemen ba kejing sngau ba ya ka ba Esther kalayo kila de ban yai leng ba si ka wei kejing ba kejing ma ka ba krau ba kata kalong ba wei ni kinong trei ki barang ba jong sim haus ras kata kapor uba kerteng uhaman ulai subuh kumno ba usim unpermi ya kehukum bandai ban penjat ya kini kijiu baro khoj ki badon hakaleng satlak jong kane hima ke jong kisnat ki baper barang bakum kata kapor da ka jing subuh jong haman usim mul penmi ya kehukum balapha sikisnat baro badai ban pendu ban penjat ane ban peniap ya kini kijiu baro ki badon ha ki kisnat ki baper ke hima ke jong sim hasras para bangai biye hakabakom kata kapor kakubor kalapoy sikishkor jong Mordekai kakubor kalapoy ru sikishkor jong ke Esther habakala don hakiying sim kum kasim bakani kakubor kalakta bakalak penkuslai sibune yakani ka syakri ke jong blai kapan snusi sibune yaka habaka yo sngau babaro nakijat jong ka kinsashap penjot sya pendu hakane ka jing thumu ka jong uhaman para bain bi hakabakom kata kapor ke Esther kasngau thu ba maka kabadon hakayeng sim nrei kijat jiu barakhot ki balong kijat benrei jong ka kibadon hakisnong ki baper kisnat ki baper kinsasya penjot lanesya pendu lanesya penyap lut barakhot bakane kalapan khuslai jingmod ya ke Esther bayu Mordekai ubalong ubak hajongka para bangai bihe habakaliyo sngau ya kene khubor ke Esther kal sngau tho bam don de kawai pakalat bakalaha ban pendu pendam ya kata ke hukum ke jong sim namaru sim habu penmi ya ke hukum kakum ka anya ke tu kapor ma syu lanono ban penkala ya ka badai ban pendep ya kani ke hukum ke jong sim hakisnat baro bad ke Esther ke tip ya kani ke jing shisha kum ke sim ke badon hak ying sim bakum ta kal snguthu bam don ke wai kalat ke kala ban yale ya kani bakum ta hakani ke rekhot kal nong ke basau jong kitab Esther kal ke rekhot ke bakhan riu ang ka tin ka jong blai ba ke Esther nong kong kalio wer yi kijat benriu jong ka ki badon hakaleng kisnan ki badon susan ba ki dei ban duai sha jenet lai sngi lai met ban duai sha jenet na ka manta jong ka ba ban manta kane ka kam kanang baka kala ban le ya khmat jong sim ban bakala ban ya kren yu sim ban mon pelong kala ya kata ka hukum ya ka jong sim bolo penmi balong baki jiu baro kilale kumta hakisnat ki baper komba ke Esther kala kerpat yaki baro balong bahakata ka singi kapor ka baki Esther kala khot yau sim bari haman shi ka jing khawai ka hakata ka kamra ka jongka ka bau sim labu kerpang ke Esther kala yo ya ka ban ya kren la de ban pen sngo thu la ne ban kerpat yau sim ahau sirasa bakom kata kapor bahar kalong kabala bon pen kelano ya kata ke hukum ke jongu bada ke jingya ya sai ke jongka hakaba khadu sim ula kongu baula pediang ya ke jingkerpan ke jongka badua penmi ya ke hukum ban ong
baki jiu kibadon hak hima jungu kelang kisnat baro kila banyada yaladi kane kalong jing job ka bakrau jong kane ke syakri ke jong blai om dai da ka bor ke jong ka Nengis ngau tu badai dah kata kejing duai ke jongkal lembe kita kirunget baro ke badon hak tu kapor ke jeu ke bala sajen et banduai ke mat jong blai mengenai skam bagadi ke jing jubab ke jong blai bat kum tau seem la pediang ni ke jing kerpat jongka baru la penmi ya kene ke hukum baki jeu baro ke badon hak leng satlak jong ke hima ke jong usia mahal seras kila banyada ya ladi bat habukum kata kapor Mdai tang ba kilala banyada yaladi ongga ktien ke jong blai hakal nong ke bakhandai bakini ki jeu kila joblot ye kita breu ki bala persang ban penjot ye ki kila joblot kani kalong ke buram ke jong blai bakini ki breu ki bala jet ki jong blai hakajaka bakila dei ban sha penjot bersha pendu bersha peniablot nrei kakhtien ke jong blai ke tho yangi bakila yo ya ke jing job bat para bangai bi ngitip bayo haman ladai ban seden phasi ha ka ta ju ka ding phasi ka bula shna nak banta Mordekai ong kakhtien ke jong blai yo Mordekai la kentiu sha ka kerdan ke bahalor hapo ke yeng sim para bangai bi ke sta ka jing start ke jong ka Dak jing slur ke jongka bak jing lan lade ke jongka ya ka bangi ngai scam bak ke jing ai bor ke jong blai namar baro ke jiu ke le duai sha jeniet ku mengalong bak estar hi kila kerpat i baro ka baso phla kalong bak lala ban pen ko ngu yo sim ban pen mi ya kene ke hukum para bangai ke jing slur jongka estar kalawan ra ya ke jing kala ka bakrau ya ke jing im jong kene ke jaj ban reu ke jongka ke jiu ha kata kapor na ke jing siap ting ke jing sir sya ke jing shngan jong ke jing em na ke jing sngosi ke jing kuslai yala ke jong ke jing em sya ke jing kemen na ke jing do jing kermen sya ke jing kermen na ke jing sya job sya ke jing job para bangai bi kani ke tim bak sok tim ya ka ba ke syakri ke jong blai kin sakran khamba ha kani ke sngi utrai khadar trek ban kan sa ai shibon ke jing shai ke ban long ke jing kerku ke bakan jaman sim yang i ke bangai baro bakham tam ye phi ke khot jong ke sangan thai bangin long ke baslur ban yang scam ha ke jing shisha lara ka dai yang i ban wanra ye ke jing kala wara pedang ke jing bak jing tenju ke bakrau kan ye ke thiem ka kran ni ke lai teli ki phang ke bakodor kita ke long ka kan thai ke bariu blai bak ba ai tilot ka Esther ka kan thai ke balan nade ban ban pan kala ya ke jing em chong ki wei ba ka jing slur ka ba kum kani ka jing slur ka balong ka jing slur ya ka balai singila ban la ka ktien ka jong blai kum ka jing slur ka jong kalep kum ka jing slur ka jong Daniel bar ki wei kani kilong kilai teli ki phang ki ba lesi kani ka team ka jong ka ba ka jing sang thai ka labu kan sela mingi bat kuma ngala kadau hang ni bat scam ba kinong kran ki ban sakran pat ha ke ha kani ka sngi utunai haban ai ban kran ni ka team bat kini ki sop team ki sai kham shai shushu na ka ban ta jongi we pi we ka ban long ka jingkar khu ba ka jing man toy na ba to jongi baro para bangai bi hakaban penkot ya kani ke jingkran ke jonga kani ke por ai ba kani ke team ya ke ba ke jesangan thai ke labu kan long shisha ke team ke ban wanra ya ke jingkla lamba ke jingya slur lamba ke jingai ne scam ha ke jing shisha ban ha pedang jong kini ke jing pedang jong ke jing jenjar ke bangi ke bringi kendo ha kini ke sengi ndrai sayu i ke jingkla bat para bangai bi ngai scam ba kani ke thiam ke jesangan thai kan long ke jingkar khu kan long ke jimantoy na ka banta jongi baro ba komjuro na ka banta ke jesangan thai hi bat hakaban penkot ikani ke jingkran jonga ngadwai bo blai uni snai bandar rengkan bagi program baro ke ba ke jesangan thai kalapan khre ban rakhe ikani ke women's week wada pedang jong ke jing khanglat jong ke jing pang COVID-19 ka bangim yo shu ban rakhe kumbangi julong manusnam ndrai da kini ke jing syakri ki baret ki ba pin sayo ban ai
kin long kiba pediang una khamat jong blai bat kiba uns ublai unsa kerku unsa the ik jing kerku jong ha ka jing sakri ka jong i yo blai ha kan ka snem to blai lo rangkat ba phi lo rangkat ro bat ka program baro ba phi lapen khre bat aswa ya ka bangan penkon sachin pan ka women's week basok bakmen pa badap jing kerku ya phi baro to blai un kerku na ka banta ka buram ka jong blai amen. Ngapan mana hakan kapor ba ngilapli ya kani katayo nane ka women's week na do mentak sengi pad haka kerteng jong jisang kan thai jong ka balang presterian mauro ngipli ya kani ka week hakani ka senam arajara phau hakani kapor makarpat ngibaro to subahang ini yang bat ngan sabu haka jing duai na kamenta bangin pli ya kani ka week lani ya kani ka women's week hakani ka senam tungin ya pendam haka jing duai au lei bok pa jongi babneng sai sin pat ngiwani ka bandam sejat ki bokhoi ki jome krabi hakani ka por naing wa yeme trabi namar ki jindor rangkat ki jome pakham tam trabi me aingi kani ka sengi bangiyo ko trabi kumni ban pli ya kani ka tayo ka bakarpang jong kilong kami bat trabi hak bokom kani ka por ngi aingu yeme trai namar kani ka thim ka bakrau ka malahai ka jing sangan thai bat trabi kani ka long ka thim ya ka ba trabi da ka jing start blai ka jome mala baso da ka jing sangan thai assembly ko trai bakila ko trabi ban ai kani ban bu kani ka thim ka ba byang por nam ta jongi wei pi wei ko trai kham tam hai kani ki singi ha bangi don pedang jong ki jing ki jing ninjar ki bakrau blai bron bor ngi duai ba men ker khu kani ka tayo barok ko wei ha ka ba ki jing sangan thai kin sayo ban pendap iki program ki bafer ngira duai ki jinor rangkat ke jome ngira duai ki jelam ki jing pesat bor ki jome dalu jong men sim ba ke baro ba ki yo ban pendap ko trabi kan long da ki jing ker khu jome ba kan long ro ki jing mentoi ka ba kan jamen sim yang i baro ki khon ki jome po ka balang ablai bron bor ngi duai namar kata toi snai ban rangkat na trabi lamba ki ni ki sngi ko trai khamta ma trabi ha ka sngi ka bakrau ko jome ka women sunday ha ka ba kin sayo ban rakhe na do dang step hado ban met lo rangkat trai bagi program baro ka trabi khamtam ek sakri ki jome ki ban sasam ek khtien ke jome trabi ha bai dei ba ke thim ngi na duai ki jip saj bor ke jome ba ngi duai trai ki jindor rangkat ke jome ba ke baro ki bangin yo to si kin long trabi de ki jingker khu ke jome ba kin long ka bor ke jing im jongi kum ki khon jome lo rangkat trabi ba kan ke tayo hi baro ko ngi ai ti bangin shan ya me to sngo ablai ka bangu jongi ma pi ki pop ki rangkang ki mesiam namar keteng Jesu ngipan amen. Ngipan pau ka jing songo ye teman basan PS Karnayor ibala ai ya ka khubor hapdeng jongi halor ka team Women Sunday baru kumju ya ka ba ilabu jing duai ban ple ya ka Women's Week kumta ublei unayai kerku ya phi teman basan rengkat lem bat ka yeng kasem ka jong phi mentang ya poi saban penwai no ya kan ya ka jeseng na jongi hadin jong kan ya ka jing ruai nga kerpat i teman basan AS lendo ba insa ai ka jing kerku penwai ka jing ruai aspa asan puwei ko nong pen em uba iet medon bor ban pen bahapat tu pendu ka bor usoitan do nuat mau pen kelado Gunung pen em uba ik medon bor ban pen bapa medon bor ban pen bapa awat syabakin ya baro
tuan. Nyai ngo atrai bi yani ka por. Ya ka ba me te kendam non don rengkat yang ni. Kam tam ko ni ka si tabi. Yam lala atrai kendam ban play yang ni ka si jong ko women's week tabi. Nyai ngo atrai bi bagi ke baro. Kilong sisa tabi. Dak jengker khu mayan play ka jami. Kurku trabi ji benta baro ki mala pendap ne kapo trabi kam tami teman basan ni mala play ki ne women's week trabi bagan long shisha ka por ka jing snei ka chawmi don kara trabi menta te yo baro shita yo trabi ya ki benta ki ba pher jung chi sangan thai trabi bakin long shisha da jing yalam basta tuman sim ba ko tabi kurku tabi yaginong kit kambaro chi sangatei bakin yoban ma shisha da ka por ka chawmi sngo tabi jing khot karpat na ba ka tem try jing Jesus Christ pan bar bawai no to ai bag jing ka badap yang ka jong try jing Jesus Christ ka jing ba ka jong blai pa Lembat jen slok bahun besaj bor ke cuman sim bakut. Tua begini lai wo blay nolorang kat bat ngi ni kapor. Kam tam nolorang kat bat jut sing kentay. Ki badan hang ni bat strak pertay. Bagau du men sim tai pe in. Undorang kat yaki haki singi por paro. Mentai ru ki bam cukuru. Amen.